Kenembar lai spak lai pendriu. Hak ketenguk pa badu kon badu mensem bakoj. Amen. Ka jungi e jung trai jungi u Jesus Christ bat ka jungi jong oblay lambat ka jung selok jong mensem bakoj kinan rengkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men ko para hakmat keduan ke depan ke jung blay mendak step ngiwan bangu bandam yu bat kumjuro ngiwan ban IT yala de hu kamtame kana ketayo ke pamanta ngidan kami ke bor ke jung u ngidan kami ke jung isne ke jung u ladangi ko abo try udan rengkat ban ngi de ban IT yala de ningkong na shap yala de hu bat hagane kasngi utrai u khod yangi bangin em ya ke jung em jungi kamtame ban ij ban sakri ya u bad ya ki wei pan da ka bangi padan kam hok ya ke e ka ba ublei ayangi ke jung em ngi haban padan kam ya ke jung em ke jungi na ka banta ban ij ban sakri u ublei ayangi ke jung nang jung start utrai kuwa ayangi bangin padan kam ya kana ke jung nang ke jung start na ka banta ban sakri u ban ij u ban kentiu ya kipat ki jung u den mat kadau ha kan ke sngi ngin pan ken ke bor no trai bangin la shu ban pendan kam ya la ka chong ke jung em ya ki sap ki phong baro ki bangidon na ke benta ka boram ke jung u ban na ke benta ka jung ngej bat ka jung ej ke jung u bon sen ngi klet bon sen ngi lendat ya ke e ke bot trai wala ai hangi den mat kadau ha kan ke klemat habang iwan ban yang hakmat keduan ke jung u kat bang gedang pen kre yala de ban pediang yu haka yu kharis
to ken ngin pan khoj ngin pan subai la de da ka bangi duwai ya gejing duwai ka bama uhi ul ai ha po ka balang ka jungi nga phla hau blei badan bor baro pada pi ko hanman ko para bang ala le pop shibun da gejing perkhat da ki ktin da ki kam da gejing leklet da gejing le pala junga da gejing le pala junga da gejing le pala bakrawe junga namar kata ngakarpadia kamaria bakhoj kabaya isa kathei sati ya ke angel batkir khoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis na yangi bandala ma bigi pop jungi unyalam yangi sha kachung em bam chukon amen Giduai naga banta gijing temu baper chungi kerpang naga banta I kol binas lengkoi badan pedang gijing pang gijing stom bad banta kesni kin kidi I sha shalong ban sha sumar giduai naga banta kabor gijing blai ba un kta yu un yo gijing koi gijing kia ko blai
me uba la kentup ya baro ki hukum jong ka an ba khoi jong me ha ga jing e ya me bad ya para marjan to ai ba da ka ba ngi bat ya ki hukum jong me en pan poi yang i sha ka jing em bom chukut dau trai jing yu jisu kres kon jong me ub imbat basan sha rain kat bad me ha ga jing long ka wei jong men sim ba khoi ub lei chunam la chunam amen. Kajing puli na kitab u Amos pra sao teteh du inyau hasngap ya kene phiki ba thombo ya ki ba kedu ba phiki ba peniap ya ki rai tong sekari phiki ba kili lanu sha unai thamai unsep panginyo dino ya ukeu pasa kasabat padde pangindo ya terwa di ya ukeu panginyo penduna theo ya ka epa pat penhet do ya ka shekel pat let thak ta kita rajur pomhok panginyo pentit yaki baduk takarupa padyaki bakedut tang deki juti sijur pat panginyo di ya uskop keu utrai ulasemai takaburam ujakom dalai ru nganam klet ya kandu kekam sengki kaketin sang utrai Yisno yau lai. Kasam shis pa khatlai kanambar pras pa Andrew. Kanambar pras pa Andrew. Kajing pule na kashiti ban kong chong Paulus pakhoi sha Timotheus. Ko ba ning kong ngakentu ban penlong kijing kerpat kijing luai kijing Salem
bat ki jingai ngu na kabenta ki breu baro na kabenta ki sim bat ki to ki ba don ha kabor khnang ba ngin dubla ban im ka jing im ka ba jar jar bat ka jing jai jai bat ka ba jai jai ka ba riu play bat ka ba don burom na dong shadong kane kalong ka ba bha bat kalong ka ba lapriang sngo pha hakmat utra hakmat ublay unong pen em jungi ubakwa ba kibreu paro kin laj em bat kin yo ka ching tip ya ka ching shisha naba don uway ublay bat udon uway u siang hapdeng ublay kum ka ching suspa naga penta baro kasithi o kasakhi bala ai ha ka ya ka badai na ka benta kane lathung yang nga unong yalap padu apostol ngayathu ya ka ching shisha ngam lam ler unong hikai ya ki jentil ha ka ching ngej bat ka ching shisha nga dakwa ba haman kijaka kirang wa kin duwai da kabara shajrong yaki ti ki ba khoi klem ching bitan ni ching yania kaktin chongutrai Yisngolo yaw blay. Subhagineyang. Yesus Kristus ulalong ubarus pa ula kelalong ubaduk na kebentar jong pi kenang mapinduk kelarus pa da kecingduk jong u. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru ka jing pule na ka gospel bakuj kat kum u Lukas ka buram hame utrai. Hakata kapor u Jisu ulang hala kisenran. Ladon weu breu baruspa bad uladon usordar bad ula wan lam yu ha kejing modoi bau tau sordar ole lutput ya kespa kapo jong u. Te ula pakhod yu bad ulaong. Ka ei kane ka ba ngayos ngau shapang jong pi. Toai jing ken ya kakam sordar jong pi. Namar pim sem lashu banlong sordar. Te utau sordar ulaong halade nganle kumno namaru kan rajunga un sashimno yakakam sordar nanga. Bad pu ngamla bad ban krong ru ngale rain ngatip kumno nganle knang bagi breu kin pnyang yanga hakaying jongki haba enweng no yanga nakakam sordar. Kumta endaw lakot ya wei pa wei ubakit ram hau konrad jungu ulaong hau banengkong. Katno pikit ram hau konrad jonga ula jubab shispa mon ka umpniang olip. Te ulaong hau shim yukakot jinma jungpi bato shongkloi banto sampeu. Nangta ulong hawai pat mapipat katno pikit ram te ula jubab yu shispa mon ukeu ulong hu shim yakot jenma jungpi batato prapo ukanrat ulai ro yaw tau sordar bomhok na kabenta kajing sianti jong u
Namar ki kun jong kane kaperthei ki kham salak hakikam bat ya ki kun jong ka jingsai te kum ta ngong happy to pen ya dai lok ya la de da ka pendan kam ya ka spa bom hok kum ta haba kan du no kin sapdyang ya phi hakaying bom judo utau balai hok ya ki kam barit baria ulai hok ru hakikam bakrau baduta bom le hok ya ki kam barit le hok ru hakikam ki bakrau te lada pilong bomla abansania hakaspa bom hok wei uban pen khamti happy ya kaspa abasisha badlada pilong bomla abansania ha bayadei bad kajong wei pat wei uban ai happy ya kabadei kajong pi omdon sakri ubala ban sakri arngut ki kanrat namar unisi ya wei bad uni ya wei pat lane unyasha ha wei bad uni ben ha wei pat pimla ban sakri ya blei bad ya kaspa ka gospel jong utrai ka chingiro ya me ku Chris Manu bolong ukan rat jong kajing im jong pi ngan ong biang Manu bolong ukan rat jong kajing im jong pi who is your master hato ublei ulong ukan rat jong kajing im jong pi ni kaspa kapau kajing don kajing em jong pi kajing auria jong kajing em jong pi kakerdan kabapidon ni kajing sngo buja jong kaperthei balong kanrat ya kajing em jong pi peitho bat puson yalade bat jubab halade marwei mano balong ukanrat ya kajing em jong pi habangi pe yala ka jong kajing em ko hanmen ko para klempep wei na kine kijing long kibangi ladap ong menta kibasan syar ya kajing im jonga bat jong pi kibasan syar ya kajing im jonga bat jong pi lada ublei ulong ukon rad jonga lada ublei ubasan syar ya kajing im jonga klempep ngai im ya kajing im jonga katkum kajing im kabamu uim lada kaspa kabasan syar ya nga lane long kan rad yanga klempep ngayat ya kalenti jong kajing em jonga katkum kata kalenti jong kaspa batkum chu ter ladangi long kibru kibas sha sensyar ha kijing long jong kana kaperthei ngi em ya kajing em jongi katkum kajing long kajing man jong kata kabasan syar yangi den mata kedaun ta kesngi ko hanmen ko para utrai uk ban pusan ya kane kapang hakajing pulai ke baning kong yos ngeu kajing pulai na kaya kitab jong Amos nong yo tulupa kalau nong ka bapra kalain ke basawh don nyeu hakane kajing pulai ke baning kong utrai upen pau hakmat jong ki pa jong u ba ublei u ik kerpang ya ki baduk ublei wit kerpang ya gitu kibadan hapeneng gajing jenjar lane gajing sitom jong gajing em dein mata kadau persya ya kani uisi ya gitu kibaban beng ya kibaduk uisi ya gitu kibreu kibale arsap uisi ya gitu kibreu kibabamsap ngiyoi ban ngiyos ngewi gajing penram kaba utra ukren ha gajing tho abakoj mentagas ngi ngap ya kani Pimon, pi thombor ya ki bakerdo, pi penyap ya ki raitong jong kari, lano, syau benai, temai unsep, bangan yodi yau keu,
nang ta utrai udang ong susu ha kane ke jing tho le thok da kita rajur bom hok bangin yo thit yaki baduk da karupa bad yaki bakerdo tang da giti sujur kine baro kide ki jing arsap ki bautrai upan rem ha ke jing pule ke banengkong na ki kitab jong Amos nong yutu lupa den mata kedau ngi haban keli halade mantakas ngi kohan men ko para yolasi ma phiki knaret pimpadon hakata kekerdan le arsap pimpadon hakata ka jinglong ba bamsap alene bat penrem ye kiwe hanrei yolasi parakna school si para yolasi don kata ka jingasap don lese ka jing bisni kata ka bangi haban keli halade mantakas ngi utrai ukwa yang abade pi bangin pej ngin kmi hato ngi pendon kam hok na em yang ke ke baut rai wai ha ke jing em jungi habang ngi pa pej pat na ke jing pule ke baar ka jing pule na ka chuti banengkong jung Paulus bukhot chau Timotheus Paulus ong ba ngi dei ban duai ngi dei ban kersan ya kito ki bahalor lada ngi yo i lada ngi tip kito ki bahalor jungi ki badan haka kerdan ki tre bahalane ki lebha ngide ban kershane ki kaca ka ba Paulus uang haka jing tho baar habangi pule pat habangi pozan pat na ka gospel ngiyos ngeu ka ba u Jisu u Quran shapang une u sordar ngiyo i bat ngi tip shai ka jinglong jong neu sordar kalong ka basneu ule arsab haka jing em ka jungu hanreng yo ipat utrai Jisu uyaro ya kata ka jinglong ba arsap ka jungu namar upendon kam ya kata ka sap ka jungu upendon kam ya kata ka jing sianti ka jungu na ka banta ka jing mentoy jungu lashai kasngi na ka banta ka jing mentoy jong ka jing em balawe jungu utip ba unsa duno ya kata ka kerdan sorda jungu bad habau duno ya kam sordar ke jungu utip syai ba mau unsya kentaj hagi bereu baro kwa bagi bereu kin kentaj yu hanrei kwa bagi bereu kin pedang yu dei nama takdau upendon kam ya kata ke jingnang ke jingstat upendon kam ya kata ke jing sianti ke jungu ya kata ke jing sneu ke jungu bagi wei kin pedang yu lai syai lasisngi dah ke ba le arsap dari mata kedau menta kesngi utrai ukhot yang abade pi ko hanmen ko para ba ngiru ken ngin pendon kam kat ka bangidon ha ka jing em na ka banta ka jing em balawe jungi une usordar bom hok upendon kam ya kane ka jing don jungu na ka banta ka jing mentoy jungu lashai kesngi na ka banta ka jing em balawe jungu kat no ken manga mapi ngidei ban pendon kam ya ka jingdon ka jing em jungi ya baro kat bangidon ha ka jing em na ka banta ka jing em balawe jungi kane ka ba utrai ukwa yanga badepi bangin le ko hanmen ko para habangi pe jala ka jong ka jing em mo ngilong kumune ubriu u sordar ha ka gospel ba manta kasngi ngis kwa ka ngi kwa ka spa ngi kwa ka hajar ngi kwa ka jingdon ka jing em ngi kwa ka buram kanam haka jeng em jungi ngikwa ya kine bara namar ngitip kine kin sapen suk ya ka jeng em junga katba ngadang em haka ne ke perthei hanrei keli halade haba phiyap no pila bankit ya ka to kaspa ka peu ke jung pi hato pila bankit ya ka to kerdan kanam ke jung pi hato pila bankit ya ka ta ke jingdan ke jeng em ke jung pi ngitip syai ban yong em ngimla ban ban ra ye kini habakut kajing em jung pi haba phiyap ha kato ka senduk yap jung pi thap ka tang ka jan li bat ka jan phong ba pi phong ka jan li tap ya ka met jung pi ka jan li en sa tap ya kato ka senduk ka jung pi ka junga ka ngila ban kit habang yap na ka ne ka perthei kay ngila ban ra rangkat ban ngimla ban ra ngimla ban kidi hanrei kumba ngitip ngi wan thli sha kana ke perthei ngi haban le thli na kana ke perthei
utrai upha thali yangi bat ngin haban phai thali shau utrai u ai yangi ka jengej ngi haban ra tang ya kana ka jengej hakmat jong utrai u ai yangi ka jengej habang iwan hakane ka pertei ngi haban ra ya kata ka jengej na kana ka pertei utrai u blei u ai yangi ka jinglong blei habang iwan sa kana ka pertei u kwa yangi badu dawa yangi bangin ra ya kata ka jinglong blei jungi hakmat jong u om dei ka bangi kamai hakane ka pertei om dei ka bangi yo na kana ka pertei kine baro kimlong hakmat jong utrai den mata kada utrai udawa yang abade pi kohan men ko para hakane kasngi bangin pendan kam hokken ya kine baro ki bangi yo ki bangi dan ki bangi kamai na kana ka pertei na ka banta ka jing embalawe jungi menta kasngi hakalan ka bakado tang yo we nilaban isi tang yo we hakaju ko por ngong mangai ijo blei hanrei kajing long kajing man jong apat kakten kathalit ka junga kajing mut kajing parkhat ka junga apat bat kane ka perthei ngamla ladang ong i joblei ngahaban IT yaladi nado kajing mut kajing parkhat nado ka buj ka bor ka junga ngade ban IT yaladi ban ej ban sakri joblei ujisu uang pimla aban sakri joblei bat yakaspa pimla ban sakri yau blei badia kaspa lada pipule ya ka Bible ha ketin pareng ka ong kumni you cannot serve God and mammon kamod ayu MAMMON kamod ayu kata ka mammon ka ba ha ketin pareng ka ong lani ha ketin nong wei ngi ong kamod ayu kata ka mammon ka ba utrayu ong ha ka gospel ba matakas ngi kadai kata kamen sim boman pimla ban sakri yoblei bat haka juga por pimla ban sakri yau men sim boman pimla ban sakri yoblei bat haka juga por pimla ban sakri ya kajing sneu kajing auria jong kajing im jong pi jong kane kapertei pimla ban sakri yoblei haka juga por bat pimla ban sakri ya kapop kane kadai kata ka mamon ka bau trai ong kadai ka mensim ksut kadai ka mensim boman kadai ka mensim ka badap da jing auria jong kane ka perthei kata kadai ka bau jisu ong you cannot serve God and mammon kohan men ko para menta kasngi ngi habban puson yala ka jong ka jing em utrai ukwa yang abadepi bangin penan kam hok ya ka ka bau la ai hanga abadepi la dau trai wa ai pi kaspa pandan kam ya kaspa jong pi ban kentiu ya ki baduk ladau trai ai pi ban long unong hikai pandan kam ya kata ka jing nang ka jing start ka jong pi ka kam ka bau trai ya pi kum unong hikai kum kanong hikai na ka banta ban ai jing start ya ki khon jong pi ba ki khon jong kari karat ladau trai ai pi ban long upolis lane utau polit ubang yang tin kasih jungi pandan kam hok ya kata ka kam polit ka jong pi na ka banta ban sunshar ban pei ban kemi ya ka imsuk ka imsan jong ka ri ka rajungi la now try IAP ban long kumu officer panan kam hok ya kata ka kam officer jong pi na ka banta ban kersan ya kito ki bawan hapo ka office ka jong pi kanu ka kerdan kanu ka kam ka ba fitre kadai ka jing ai ka jong blai kata ka mau try kwa pendan kam hok ya ka na ka banta ban kentiu buram yau blei leng ba ki kam ba ha jong pi leng ba ka jing pendan kam hok jong pi ya ka to ka kam pendan kam hok ya ka to ka kam jong pi ban kentiu ya ki baduk ki batoy ya ki to ki ba pi dei ban sakri leng ba ka to ka kam ka jong pi kata ka bau trai ukhot yang abadi pi kohan men ko para banle ha ka jing em jungi baman lakasngi om dei tang menda kasngi bangi pusan ya kane ka jing tho hanrai man kasngi ken ngi dei ban em ya ka jing em jungi ban kentiu buram yau trai ban kentiu buram ya ka em lang ka salang ka jungi ya ki breu ki bangi sakri lengba kata ka kerdan lengba kata ka kam lengba ka jing don ka jing em ka junga ka jung pi kohan men ko para ngiduai ha kane kasngi ba manga ma pi ngin la susya ban pendan kam hok ladang ngidon kaspa ngin pendan kam ya ka ban sakri ya ki wei ban kentiu buram ya ki baduk ki batoy
Ladang idon kanu ha kajing im ngin padan kam hok ika na ka banta kajing it kajing yoblay na ka banta bansakri yoblay na ka banta ka bahak kamiat kai melang kasalang kajing ngiduai jar ha kan kapor na ka banta kane kajing kurku kajong oblay. And your Jesus Christ. Chinom la chinom amen. Ngin yang ngin play la kajong kajing Kanembar lais pa andrepuay. Lais pa andrepuay. Sayap nama Johnny Meski balai ulang iman Maring kata ukil syable Usyong naga kamon ukba Patpan bisa yani Langit kau mensimbaku Amalan Katolik baku Pacing mapo pacing lipat kabang surga. Kajing duai kirunget. Tong ini dua yo belai kupa jong ki baduk bat ki bakerdo baun sngap ya ki jing duai bat ki jing IT jungi na ke benta ke balang na ke benta ke perthei bat na ke benta ke jing im jungi bamarwei na ka benta okpa bu jungi bishop jungi kiling dok bat ki kitikis jungi bikin dublong kanuksa ya ka kenhon lang brot chongki ba chongki haba pendelengkam ya ke pisa kabapoy haki na ka benta ke jungpha chong karempei ba kisumar ngikar pat eme ko try na ka benta karempei kristan jungi pakapisa kamdai banlong kadau chingatatnya habdeng jungi ngikar pat eme ko try na kabanta iwe piwe nangi bingnam dub nang banyo bakat kabangi don kalong kaching a ublay hangi pat pan pren kam bahaya kangi kerpade me ko try na kamtai kristan ki babandeng yalai ki para breu bakanduk kelas ngot huya kaching shot pa ki wanra haladi badia kaching penpriang ya gospel ngi kerpade me ko try ngi duai na ke benta ki bapang ke basitam setelah ke perthei hapo kaparis ka jungi bat kerpang ki bah hapo ying hapo sem jungi ki hanmen ki para ki jungi
bat kumjuro nak bentai kalbnes lengkoi ai botrai ungkta yaki baro bakin yo yak jingkoi ke jingkia kabakam kloi sachisen ngi karpat yame ko trai Ngi karpat eme ko try. ngi duai nak benta ke jingkela ke bamot jong kinong pop kerpang gitu ke basat temrau ha ke jing sneu baper jong kane ka prathei ai botrai unai kabor bat ke mensem ban kala ke bamot ban no ya kene ke jing sneu bakin la ban biang ya ke jing ke babaha ke jong ki ngi karpat yame ko try Ngi karpat eme ko try. ngi duai nak ke benta ke jing temu bamarwei jongi ha kan kelmat bu badai ti ya ke jing temu jong pi how try ko try ko blai kene gede ke jing duai kene gede ke jing kerpat berge jing angnut ke bangi lawan rak mat jong me menta kesngi tos ngap batopan urlong yaki ha ke jing jongi hapo kaparish ke jongi ha kabalang ke jongi pat ak pertehi baro kawe ngi pani kene daw kris utrai jongi amen Kanembar lais pa nyop kendai. Lais pa nyop kendai. Chẳng cu pa Yu ku bat le. Elu kunu balatnya. Jing terang ayu hami. Leba imat bashisha. Yang nama yang nama bayadona kiriune Kristan maro badang imbal baklata kanentoy badan penyo chaching imda bongduno itawa amigutrai takuri kaching penim kaching iupi batya shaka ketu bai leba ponga chinglong riu ben temai ba ben ken piu ai ngin son yu riu petei bandu ponga chinglong Saken mau jing sha shi dong ta jing ya bu nong siu spa ikan mau tak mi baku apostol bat kiriuku jing ai di langit walem batimi kam snowba kin yai
Toduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hona kemadu bleu kpa badan bor baro. Totra nudeng ciknya nekti jongpi Na na kebanta bata kejung jungaro rok kabrong kabrong kapateng kapateng jongku kejung kacing menoy ingin kabalang bakoi jung jung baro barok away. away. To pediang da kebasbon kotrai ngi kerpat ya kejing terwa jong kipat jong me. Baya kata kebaki pla da kejing ngej beriblay kinyo ha ki sakramen baken jabeneng. Dau kres utrai jongi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Ringkat bat piru To kentiu yelaki donut. ngikin tiu kisau Tong tai inai ngui utrai blay jongi. kasyong hok bat kadei Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rad ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng bau trai jungi u Jesu Christ namar da ka jing kha yu la pan thamai ka jing long breu barem ba da ka jing sha sutom jung u ula pendam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap ula pli ya kalenti sha ka jing em bom chukut bada ka bau kiu shame kokpa ula pli wang ya ki khrdap ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kunhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ka jing rwai ya ro ya me bad ngi pan bana klem sange Ubakuy, ubakuy, utraru blay kipay yang petay sawada kaburong jongmin Hosana, Hosana, towa yung blay syadrong Hosana yung blay junong Yaro yubawan Akakateng utay Neng petay sawana kaburong jongmin Hosana, Hosana Torwa yublay syadrong Hosana yublay junong Da shisha melong bokhoj ko trai ka thmei jong ka jing khoj baro namar kata ngikar pad ya me to pen khoj pen kentang ya kine ka jing trwa jongi da ka bapha ya man sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ Hakapor baladino yau badala kaman sngo baha ula pediang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yau badala hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabanta jongpi ha kejugur kam enda lalaya bam ula shim yaku khuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngay. Kajing yap jong me ko trai. Bagi pla Ya jaji mi pa chong ni Hadu ba men dawa Hadu ba men dawa Namar kata ngi ke bapan menta ya kajing yapat kajing me pan jongu ngi terwa hame ko try ya kupu jong kajing em bat ya kuri jong kajing penem ngi dai ngoi dem namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jong me bat ban sakriya me da ke bas ngauret ngi karpat ya me bangi ke bayo benta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan ya teli ka wei daw men sem bakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha kajing ej ringkat badulio ukpa bakho jungi ubulbet ubishop jungi badbaro ki lengdo token maulam ru ya ki hanman ki para shenrang bad kenthei ki baliot ya dak bakermen ya kajing mi pat bad ya baro ki bal khladno ha kajing snei jong me to padiang ya ki sha kajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariat hisati bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki belapan sengo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha kajing imbom jukut bad bengenira bad pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long ame bleu kwa badan bor ha kajing long kawe jong men sem bakuj baro kabro mar kajing ro chunom la chunom amen kumlah kum yang ngi dau nong panem bad kumlah hikai ngedektin blai ngi nod banong ko kpa chungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng chume kanwan kahima chume kalong kamon chume ha khandeu kum ba habneng kai ngi menta ka chumbam chungi ka ba hala kasni batama bi ngi kerengkang chungi kumbang ro ki ma bi ke balas ne yangi padwat yalam ngi sha ka chimpan shoy kan re de panlaj yangi na ka bas ne to panlaj yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing subon jong me to ai jing sok jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ka jing kermen bakhoj bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Nama kachong me kalong kahima kachong me kabwa kapurom chunom la chunom God try Jesus Christ may belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanra ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatli ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bat pi Ringkat bat pi tong in yatruwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Unang dorupe Bikit ipopete Usau sende
Hakmi ukun lang brod jong blay. Hakmi bakid no yakipop jong kapratay. Suk yangi bala syakhat syakan ke jeng khawai jong ukun lang brod. Ko kan rat ngam sung hok man rong apo ka yeng ka junga kan roi syong tang diktin kamen sem junga kan sakya hi kamat bat kasnamo Kris kan ribat kan yelambingi sya ka jeng embom jukun. Amen. Nginsim kanembar arspa. Kanembar arspa. Ladangi pamnyutrai pagi dia utrai kum utrai baro inno pagi di kum mau pagi di kum mau jing shisha utrai ngalek tiang da shink men ba ching I unwan sa haying jonga da ching im ba temai ngan sa iman kapor haru bangan po shabneng ladangi bam utrai bangi dia utrai kum utrai barong inong badngin im kum
kecing nuai cing le kemen jubli arjar arpusan. Kukpau bah beneng ai bekecing ai kabe mala ai hangi hau khon jung me uji sukres un men jungi pat kathali ding jung cing e ya kabla kalang hakiranu jungi tom si makhoj kan kresu biang hapo jungi ya kecukermen mala kerku na kabenta kecingwan jakai ma jung me ai bakacing ai chung me kan penkala dolingi syak nong bet bom cita jong sembai jong gospel tu ai begitu kesembai kan penkala dor na shopo kalong breu kaman breu pat ka perthai kamar yang baro kawai hajing kmi ti batikana chung chong ka beneng bathamai pat ka perthai bathamai haba endala job thiaw ya ki bor jaga ching snew kaburom chong me ka ting shan chinom to ai bagaching ai chung ching lai kamen kan kersu biang hapo chungi ki pelkrim chung chikermen ya gaching angno na kamta kispa chung kabeneng to ai bagata kachu kaching ai kapin preng kacing kemen bakacing barkaching suk chung no suspa chungi ha satala ka perthai hame uglei chungi yaw bla kar khu chinom kanong kaburom barkaching aro chinom la chinom amen kukpa chungi uba beneng kalong ka khoi ka teng chung me kanwan ke hima chung me kalong kamon chung me ha kendeu kumba bane to ai ngi minta ka chimbam chingi ka bala ka chingi patama pengi kering kan chingi kumbang ri uma ka bles ngi perwada ramingi chika chipen shoy hendrai to plat ngi na ka basni amen kublai kumaria kabdap da kachingai e utrai da mat phala kar khia phanam ne gi kinte bala kar khuya sogok po chong phao chisu Kumaria bakun kumi shong blay durwana ka benta chingi kinang pop minta ka por ka chingi ap chingi amen kaburom hau ka pa barau kun baum sim makoy kumbal lang nung kong kum chum ta barabos nom la chinom amen Dongin yaduai. Ya gitu kiba melapan klain dagi sakramen jong me kotrai tos ngeu bahaban kentiu dagi jingirap baklemput jong me kenang bangin yo ya kiso jong gajing suspa ha kijing maya berkumju hakor kom im jongi dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badan barbaro un kurku ya pi ukpa padakun pada mensem bakut amen tolai suk ij basakri utrai daga jungya ij jong pi mar kaliang nis ngango yaw blei kanembar arspa sanpoi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kaburam hau kpa bro kun maram simukut. Kumbala lang kung benda bara boy sinam la sinam amen. Kurnup kutamu Jisu. To isnengi. Kumaria ko kumi basngolem. Dudwanya ka benda chuli. Haga kertengok pa bro kun simukut. Amen. Ena royo tra Jisu Christ.